sim na bar live pak sapo. Live pak. Kyrteng ukpa badukon badamansem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jing yu Jisu Christ bad gajing e jong oblay lembat gajing selok jong amansem Bakhuid kendon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi. Kohan men kopara tungin pediang yulade bang yulong kinong pop bad agaju kelembat ni penbab no try nak benta kina ki pabaro ki bang ilale knang ba kanai ka jing trwa jungi ya kanai ka mas ka Bakhuid ha kanai ka step kinlang ba pediang hun dagi kti basbon jung o te komta da ka jing sngoret bat ka jing kuslai bat ka jing kloy ki chingi ban ong hooj ngan pan thamai yala ka jing em ngan omle shu ya kina ki pop ngin pai shu da ka ba ngia dawai lang nga phla Haublay badan bor baro badiapi kohanmen kopara bangalale pop shibun dagi jing purkhat dagi ktin dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat jonga dagi jing le palat jonga dagi jing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabaisa kate soti ya kengel bad kirukhuid badiapi kohanmen kopara banduai nagabanta jonga how try ublay jungi ublay badan bor baro unai sunai yangi madala mapi ki pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom jukut amen try to isenay go try to isenay go try duai hakanai kamas ka Bakhuid ngi duai na ka banta ka man simbal klat no jong I ba premos jerwa kamtame ka ne gisngi ka jing dab ka jing klat jungi arsenam pura ngi duai ba blay try kan ran un IE ka jing jathai bom jukut ha ka hima beneng jung u ngi duai ru na ka banta ka jing kurku ka jong blay na ka banta iba John Newell shooting but I kong Belarus Kshiar Iduai bablay trakanrat un kurku kurdo ya ka yinga sam ka jongki kum jurung iduai na ka banta ka jingkoj ka jingkhia met ban mansim jong I Leo Kshiar bat I Timotheus Kshiar ngai ti yaki kam tam bablay trakanrat un kta yaki kinyo ya ka jingkoj ka jingkhia ha ka leng ka met bat ka mansim
Ngiduai ro nak banta jung iway pa iway bahakan ay kasngi ngin la banlong kita kibreu kibayu i ya u Jisu ha gajung em jungi baman la kasngi ban gila ban pan banai u lang ba ki kamba bahagi jungi. To ai hangi koblay badan bor baro ba kajing pan em jong me kalami da gajung sai baneng bathamai na kabanta gajung suspa ya kapertei kan mi hakidanot jungi ban pantamai yaki barabor daw turai jungi Jisu Christ ukon jung me ube mat basan sha rengkat bad me haga jing along ka way jong aman sem Bakhuid ublay junom la junom amen. Kajing pule na kashithi banikong uyo anes Bakhuid ko ba yet lada pitep ba ublay ulang ubahang de pila ban ngos kem ba ya uno ubahak lakha na u hapet kajing iet ka ba kumno ukpa u ai hangi hado ba anda khot ngi ki khuon ublay bat ngi dalong ru kumta kadaw balay ba ka perthai kam itho yangi kalong namar ba kam sham la itho ya ublay ko ba yet ngi long menta ki khuon ublay kampat pau ngin salong kum Hendrai nyitip ba anda uwan pau ngin salong kum ma u. Namar ngin sayo ya u kum ba ulang shisha. Bat jar ubah kermen kum ta u upen kuat yala de kum ba ma u hi ulang ubah kuat. Jar ubah le ya kapop upen kenya ka an. Kapop kalong kajing pen keny an. Pitip ba ulah pau ban weng no ya kipop. Bat hau dan pop ai kat ubah ya sya hau le kum pop kat ubah le pop pat juyo i ya u lemne u itho ya u ka ketien utrai nomor nyo spa prapunyo right to phone benikong kat live adu nyo Why you try watching my demand uleki kampala devaro shi perteki na yoi ya kabur babenim ublay tongi ya risang dating Sngi ke Balang shine our Lord Johnny one my people of Jai Benriu Mane Yong Try Mamanta ke Sngi ke Jing Shai Bakrau Galating shine Haga Hallelujah Hallelujah Hallelujah
utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piru. ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Yohanes ka Burom hame ko try Hakasngi ka babod u Yohanes ulayo I bau Jisu uwan sya u bad ulaong Hakmi u kulang brod jong u blay u bakit no ya ki pop kasang jong kapertei Dei yaw ni ba ngaong hadin junga unwan u brew bakam kraw ban yanga na ba ulalong hasua junga nga ngamsem laitu yu Henry na kabanta kane ngalawan ban baptis da ka but end up penitu yu ha Israel badu Yohanes ulai kasaki gospel utrai Stingero eme ko Chris. Ko hanmen ko para menin ka atarik kadai kasngi ka baar jong usnem ngiyos ngeo kumno u Yohanes Baptist u panitu yalade bat uong ba ngade tang kasur kebawan ban perta ne ban panitu yapi ya une bakam kraw bawan hadin jonga ban manta kasngi pat hadin ka jeng panitu yalade ba mau dew tau mesaya menta kasngipat u Yohanes Baptist u sawa sasisen ban penitu yang abadapi ban kedeu yang abadapi ba une udeuta uba ulawan ban pankre ya kalanti gejung u badehi u Jisu den mata kadau ha gospel ke menta kasngi ngila bani I sautuli kimat puson ki bau Yohanes u kedeu na ke banta jonga bat jongpi Kamtame Shapang Jong u Jisu. Kamat puson ke benengkong ke ba u Yohanes u yathu neu kedeu yang abadepi kadai gane. Hakmi u kunlang brod jong u blay u bakitno yagi pop kisang jong kaperthai. Kanai kadai kajing kedeu benengkong jong u Yohanes Shapang Jong u Jisu. Hakmi u kunlang brod jong u blay ubakidno yaki pop kisang jong kaperthai habau Yohanes uperta bat upan sawa yaka surga jung ban panyo I ban panitu yang abadiapi bau Jisu sisa udayuta ukunlang brod nengkong na syabe ngi haban keli lade hato ngi don na em kata ka jingej bat ka jingsania bat ban pediang ba u Jisu ulawan sak kaperthai ban kit yakapap kasang jonga bat jongpi ngiti bahabaw Jisu wan sa kanak pertay nongkong na syabe wan ban penlajim yangi iway pa iway kiba sa temraw hagapop lengba kajing sya si tom jungu lengba kajing yap jungu bat lengba kajing mi pahat jungu ula penlaj yanga badepi nakapop bat abang iong baw Jisu day kunlang brod jong blay Uwan ban sensyar yangi barakot. Uwan ban sensyar kumba kiwe kisim jong kana kaperthai kiwan ban sensyar hanrei u sensyar yanga badepi da kata ka jinglong blay jungu. Da kata ka jing id ka ba ulai hanga badepi. Ulayo na blay kupa ka jing id bad habawan sa kana kaperthai u sensyar ya kadanut ka junga ka jungpi u sensyar ya ka ying ka sem ka junga ka jungpi u sensyar hi barok ya barok kaperthai dah ke jing id ke jungu dah kita ke jing long blay jungu habang iong ke jing long blay barok ke jing long babha hato mangi kita ki bas sya sensyar daun ne kun long brod jong blay ni pediang na em ya kana ke jing id ke jungu ni pediang na em ya kana ke jing long blay ke ba ulawan ban ai yang abadepi bad kumcur habang iong bau Jisu de kun long brod jong blay yathu yang abadapi ba mau belawan ban pelajim yapi mau belawan ban sensyar yapi mau ubala IT lut yalade na kabanta jungpi un sabishar yapi hakawai kasngi un sabishar yang abadapi un sapej sakmi hato mangamapi ngila pediang nemiu kumuta ukulang brot ubalawan ban kit yakapap kasang kajungi hato mangingila pediang nemiu ya kita kajing sensyar jungu kamtame ya kita kajing long blay jungu unsa bishar yang abadapi
kat kum kane ka jing le jungi ha kane perthei but kabar kaba u Yohanes Baptist u perta lane u kran jam ha kane kasngi ha bau kedeu yo Jisu nak banta junga bajung pi kadai kane u Jisu wan haswa jong Yohanes hoj Yohanes Baptist lakha shwa yu shwa yau Jisu lakha yau Yohanes Baptist hakarta ka perthei u Yohanes Baptist u he yau Jisu Henry hakata ka jinglong blejung u Jisu ladon haswa jong u Yohanes Baptist u Jisu ladon haswa banseng ya ka perthei kumbangi yosngeu ha ka gospel jong Yohanes kalanong barengkong bau Yohanes ukran chapang ka jinglong blei ka ktin kalawaleng do u Jisu ladan haswa basdang baseng ya ka perthei u Yohanes ulatip syai bau Jisu udei ublei ubapura but habawan sa ka perthei udei ubreu ubapura mga mapi sa chisin ko hanmen ko para ngidon na em kata ka jing pediang ba u Jisu udei ublei udei ukanrat jongi bajongpi lada mangi ngi pediang bat ngi ngej bat ngi shem bau Jisu udai ublei jungi bat ublei ubalawan sakanak pray nag banta ban ai kata ka jinglong blei yang iwei paiwei ngi don na em kata ka jing pen snow ka jing penrit yalade ka jing penrit yalade hakmat jungu namar menong blei jungi kumbau Yohanes Baptist long ngamlong babit ban loj wat iksai juti jungu namarune ulong ubakrau namarune uladan haswa junga ngidon em kata kamensem ban penrit yalade hakmat jungu nangta ka matpusan ka balai ka ba Yohanes Baptist uai hanga bada pi mentaksngi kadai kane umensem Bakhuid usa udan bat u Jisu umensem Bakhuid udan usa rengkat bat u Jisu den mata kadaung i ha shwa ba un kiu shabneng hadin ka jing mi pa jungu uong hagi apostol to ab ha Jerusalem tat andang ala pha yo mensem Bakhuid junga ko hanmen ko para ngiru ngidai bas nyoto ban pediang baro ki jing e ki jing kurku ki wan lengba jong u Jisu ha oi klampep mensem Bakhuid deu Jisu uba ai yang iwei paiwei den mata kadau had nadu kasngi bangi la yo pediang ya ka baptisma ngi la yo pediang yo mensem Bakhuid now Jisu dalade namar mensem Bakhuid usong usa baru Jisu udei unong bat yo tau mensem Bakhuid ngi la banong den mata kadau sachisin mangaban mapi ngi de ban pediang ya kanai ka jing sisha ba ka bor jong mensem Bakhuid kawan now Jisu bat baro ki jing e ki jing kurku kabama pi kabama ngi ki breu ngi don kam hangana ke perthei ki wan lengba jong u Jisu ladangi ko ai ngi duwai hak Kyrteng jong Jisu hau bleu kupa ngimju duwai bei hau bleu kupa han rei lengba jong Jisu ngi kerpat bau bleu kupa un ai yangi den mata kadau sachisen ngi penkan mau yalade ba umensem Bakhuid bat baro ki jing e ki jing kurku kabama ngama pi ngi don kam hangana ke perthei ki wan lengba ukon ublay u Jisu Christ kapon ka balai lana kamat pusan ka basaw ka ba u Yohanes Baptist u ai hanga badapi lengba kane ka gospel kadai kane ba Jisu ulong ukon jong ublay kane kadai ka jingkhot jong u Yohanes Baptist yanga badapi ko hanmen ko para ha kane kasni ngidai ban kli yaladi ha to nga yo ina em ba u Jisu udon kine ki jinglong ha u kumba u Yohanes Baptist ula perta berkumjuro ko hanmen ko para abang ipej na ka jingpulay ka berengkong na ka city berengkong jong u Yohanes kalonong ka ba ar ter nilaban yo i kumno ba u Yohanes u khot yang abadepi bat u yutho yang abadepi kitu kibayai sa badu Jisu kinom lepop Henry kitu kiba kenta yu kitu kiba bom ki bom pediang yu kitu ki bom itu yu ki lepop kane kade ke jing kan mau jong u Yohanes lengba ka city jung u hanga badapi lengba ka jing pulek bedengkong den mata kadau lada mangama pi
ngi pediang yau Jisu bau long ukun long bro jong blei ladang ngis nguthu bani ong bau Jisu ulong utau kenrat uba ublei jungi ubala don haswa bala seng ne la thau ya keperthei ladang ngej ba long baro gijing e gijing kurku ki wan leng ba jong Jisu badu Jisu dei ukun jong blei ngim nom lepop bat ngin nom la ban lepop Henry ladang ngi mithu yakine kimat puson ki bau Yohanes Baptis ukren ne upan bena ne ukdeu yang abade pi ngi long ki breu ki biem ki basa ka pop namar ngi kentaj ya ka jing sisa ba ka balang ka hikai bat ngi kentaj ya ka ta ka jing sisa ka ba ublei ulai hangi ko hanmen ko para hakane ka sngi token ngi ya duwai token ngi naiti lade bangila bani ibarbor yakin kimat pusan kiba Yohanes ula perta lengba ke gospel ke bamanta ke sngi and yoro ya Jesus Christ Tuan yang pla laga jong ka jingej ngai dhau blei pa badan bor barok unong thau ka beneng bat ka kendeu padau Jesus Christ kon mamaroi jungu utrai jungi ya balapo naman sim Bakhuid ya balakhana kamaria te suti ya bala shada ben popon atus lasana pnai u laya bala tebu laya shik bayab ha gasngi ka balai lami pan ka bayab ulaki usabneng usong sakaman ublai pa badan bor barok nang wan pat ban besar ki be emet ki bayap kang e dhau man sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jing slok Bakhuid ha ka jing ma pi ki pop ha ka jing mi pat ka do pat ha ka jing em bom jukut amen Laispa Prapusau. yang aku bangita bahame so jong kendau ka jing tre jong bre jong ko jong jong em ang yara ble jong jong amen la ka jong me jong kana ko ko Toduai ko para ba ka jing knya jung ba jong pi kan long ma pediang huna khma do blei pa badan bor baro na ka benta ka jing rabat Burom bat Kyrteng jung ka jing man toy ngi bat Balang khu jung baro ka we ko blei ko nong seng ya ka jing mane blei ba shisha ba ya ka jing suk to ai ngi karpat bada ka ne ka jing trua ngin la ban ai ka ngu ka dem ka badai hok hame ubakrau ka Burom bad da ka ba yo banta ha ka ne ke jing maya ba kantang en penlai yang ngi da shisha ha ka danot bad ka man sim daw Chris utrai jungi amen utrai don rengkat bad pi to kan tiu ya la ki danot to ngi nang utrai blai jungi Dasha kalong basong hok bad ka badai ka deiti jingi bad ka jing penem yangi haman la kapor bad ka jaka
banai ngu yame ko konrad ko kpa Bakhuid ko belai badan bor bad bom jikut leng bau trai jungi u Jisu Khrist u ba ha ka jinglong blai ba om la yo I jong u ula pau ha ka jinglong breu ka ba ngim ngila ban yo I ha ka ne ka jingmaya bas ngau ping ka ba ngira ke uta u balakha na bom jikut lakha ye u ha ka por khnang ba enda ula lumlang halade ya kata baro ka bala sha kan taj an pantamai biang ya ki e baro sha ka jingbaha but an khot biang ye u ben reu bala sakma sha ka hima beneng bad kumta ngi pertajam ha ka jinglen yam bakmen kat ba rengkat bad baro ki angel ngi penbana ya ka jingero ya me you play kipat neng pertai sawara ka Burom trong me Hosanna Hosanna torwa you play shatro Hosanna you play juno and yaro you bawan aga Kyrteng try neng pertai sawada ka Burom trong me Hosanna Hosanna torwa you play shatro Hosanna you play juno Dashisha melong Bakhuid ko try katme jong ka jingkhoid baro namar kata ngi kerpat eme to pan khoj pan kantang ya kine ke jing trua jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam cher halor jungki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jisu Khrist hakapor beladi no yo badala kaman sngebha ula penyang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yo badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Hakaju kerkam enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kabangu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai bad bom jukut yak ba en penme na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta gajengmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong ka jinge Mani ram yune ukbu Mani di nakane kakure Ipen penaga jinyap chong me gotron Tada du menwan Namar kata ngi gibapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing im bad ya kukuri jong kajing penim ngi dai ngu aidam namar balanyew ya ngi gibabit ban yang akma jong me bad ban sakre ya me da kabas ngawret ngi kerpad ya me bangi gibayo benta hakamat bad kasnamo kres ngin long kibala panitali ka way daw man sim Bakhuid tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasutala kapertay bato penjanaya ka ha kajing ej rengkat badu Francis ukpa Bakhuid jungi uwal bad marwen u bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro kilengdo token mau ya ki sakri jong me premos jerwa I
me iba me la khot chalade na kane ke prathei to ai ba mai iba yalong ka wei badukun jong me ha ka jing yap kum ka jong u kin yalong ka wei ro bar ka jing me pa jong u to kan Mawkhlam ru ya ki handman ki para shin rang bat kan thei ki baliot hia da ka bakarman ha ka jing me pat bat ya baro ki balaklat no ha ka jing Sngi jong me to padiang ya ki sa ka jing sai ka khmat jong me to Sngi yang ibaro ngi karpat ye me barangkat bat kamariate soti Bakhuid kakmi jong ublai Jisu Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bat baro Bakhuid ki blapen sngo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo bentalem ha ke jing embom jukut bat pengen ira bat pandan Burom ye me daw kun jong me u Jisu Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame u blayuk pa badan bor ha ge jing long ka we jong men sim Bakhuid baro ka Burom bad ge jing ro junom la junom amen. Kumbal hukum yang ngi daw nong panem bad kumbal hikai ngi daktin blay ngi nod banong ko kpa jongi ba habneng ka long ka Bakhuid Kyrteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khandeu kumba habneng tai ngi mancha ka jingbam jongi ka bahala ka Sngi ba tamap yangi karangkang jongi kumba ngro ki ma bi ka bless new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pansoi hanrei da panlai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki Sngi jongi khnang ba da ka jing rap ka jing Sngi jome ngin laj barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pa jong nong panem jongi u Jisu Christ. Namar ka jong me ka long kai ma ka jong me ka bor ka Burom junom la junom Kotra Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai pi ka jing suk jonga ngaya pi wat pe ji pop jungi hanro ya ga jingai jong ka balang jong me bara ga jing sbun jong me to aya kai ga jing suk bat ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ube ma basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi tong ini atruai ka da ga jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi. Ulang roh me bagi noki po ha khmiu ku long brod jong blay ha khmiu bukit no ki pop jong ka prathei suk yangi ki bala shakhot sha kane ka jing khawai jong u khun lang brod Rat jong hok man rum ka yeng junga reshon ta ka ti ka sim junga ka sia kamat bat kasnam Kris kan ri bat kan yilam yangi sha ka jing embom jukut amen. Kameras nama Kris. Kameras nama Kris. Kameras nama Kris. Kameras nama Kris. Kameras nama Kris.
Kametas nam Chris. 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 Pendapat yang atrai Naka chingi chin Sun ba chingi say Ko Jisu bija Ngai ngu yame Yus ngu yame Ngai kuble yame Ibanan Burom ban yamane yame Nag benca kene kelemat kapakarpang Kapamela ay hangi Nilayo ban bamban sip ya kamet kasnam ka jungni
ban me hidalade melawan ban syong rangkat ban ngi agranot ke jungi agajing long do agajing long snam ke jungi nang ai bor yang ikut rai nang yalam yang ikut rai banginang lasushu ban i jeme ban sakri yemi kam tame bangila ban itu yemi pamelong belai jungi pamelong nong suspa jungi pamelong kan ra jungi Jisu nang ai bor yang i wei pai wei kam tame kabaro gine ke jingmu ba ilawan ra kma jungi ha kane kasni ai bor yang ikut Jisu yalam yang ikut Jisu nang peten lenti yang ikut Jisu be Tong ini aduai Toai baki pai jome kotrai ya kiba melayalam bat ai bor habun kirukom kin yomat menta balawei ya kajeng ej bapen khia jome bakumta endala kersyanya ki da kajeng tengen jong ki e ki batang sipor kin yale tenge da kajeng syania kabakrau banyo ya ki e ki bane junom dau kris utrai jungi utrai don rangkat bat pi ublai badan borbaro unkurku yipi pa badukun badaman sem Bakhuid amen tolisuk I bachakriyo trai da kajeng emba bha jong pi Isogo yaule. Nomor lai pu ah. Amen. En Jisu Christus. Amen.